Larafi nujor usej bar Uttarakhand. Uttarakhand larafi thung yu tang haden katto kat ni tayu. Lastang man he, lastang man san man long Uttarakhand. Kat ba usej bat hagawe kelyang. Larafi thung yu bat larafi ayu yu hagas nem man kong omdon ai bami hasla jong ka khandeu. Larafi pej hagas nem ka ba aro omdon ai ka bami sharangkeu hasla jong ka khandeu. Hagas nem ka balai ru kumjo. San snem haden ru omdon ai ka bami hasla jong ka khandeu. Henry haden san snem ustang man mi kansan batang hapo Henry bunai uni usej ustang ban he ustang ban san bajrong bagi spa pro sajrong. Kajinggali kalong uni usej ule ayu keny kat kito ki san snem baladap. Pila ban ong ba uklem le ai ruem. Henry ngan ong yepi uso ikithet kham syapo bar kham jenlu haga khandeu. Namar khanang ba ula ban yeng dagi spa phut syasahit beneng. Ude ban so kithet ban ngam jeliu haga khandeu. Lada kini kithet jongu kimlong ki bakhlany uni usej un sakolon kram ha khandeu. Bad nakata kadau ude ban ngam jeliu bha syatrai jong ka khandeu. Kani kaju kajia haga jingim jongi kum kibriu. Ladangi don haki noki benta haga jingim jongi. Langi de ki khana school ki khana college lene kanu kam ka bangitre. Bat ngilap bunsin bangi fail haga jingim jongi. Briu kilap ban ben kilap ban keno yangi bangi fail siai fail haga jingim. Don gipor haga jingim jongi ngimat ya ke jing Henry kan mau ya kene kum bangaju ong man laki por pa ubriu umpat lem haga jingim jongu. Tat hado ba unda lem dan ni paidin haga jingim jongu. Shim yakini ki jinge haga jingim jongi kum ki opportunity ki lat banasan haga jingim jongi. Hatu pi yu asngau shpauni Walt Disney. Uba fail siya fail haga jingim jong kat no sen shu. U imski ban roy ki kartun nakabanta ka wei ka balang. Ulong ubriu ba fail siya fail haga jingim jongu barusa haga wei ka jaka ka babon tanda ki kanai. But day na kata-kadaw uyo ya ke inspiration bandro ya Mickey Mouse berkat nu ula ban long uba job haga jingim jongu. Hatu piju bena shipangane ka wikakot ka bakerteng gone with the wind. Unong tho haba ula depan tho ya ke nekakot madu ai ya ke nekakot jongu haga publishing house kita rejected. Kentat ban print ya ke nekakot jongu. Henry uklem kontrandin haga jingim jongu. But adu mentah kani kalong kawe nekakot ka job tam haga history jong ka pertai. Bu Alexander Graham Bell hakapor bola depan snai jaka telefon bodu ai jaka hawe na ki investor Henry utau investor uang shim ya kene tiar la kai khalung na ka mejonga ki arngut ki shipara Wilbur but Orwell rich bersyang bersnai jaka airplane pitip jiayu laiski haswa bagian penaher jaka airplane banengkong ai jongki kami kani ka kot khobor haga New York Times ka batho syap hang jongki ko ong bakini ki arngut shipara ki long ki babej kumno kilaban penher ya unar hasun beneng tangki simi balaban her Henry kini ki shipara ki proof ya kata jing tho bakan long ka babakla da ka bapan her ya ka airplane banengkong na kata kadau nga ong ipi ko ki parok e jonga ladangi feel ladangi shem jing kat no haga jing jingi ngimdei ban kandranden di ban yaj bad yaj kham shakmat bad khamstat haga jing jingi kamlele kat no kan bampo ringi han poi chaka thong jong ka jing job haga jing jingi Henry ngimdei ban kandranden ngin saya kendu ipi hak be pat ki video blain kur khu ipi